Kani ka jing ya lani ka jing sngo ba ngasngo ba baro hing ya lang bai kata. Indon bait ka jing syap ting hakapo badang kalung don la ka jong ka jing syap ting hapo dang khna don la ka jong ka jing syap ting ndala samlaro don la ka jong ka jing syap ting ndala rang baru don la ka jong ka jing syap ting la de kan thai la de shan rang la de ki long kme la de ki long pa la ki beri ki don be la ka jong ka jing syap ting ka jong ki hadu ba don nda ki la ya ngalayo sngoru don ki bala kot karata ma haki nyau po prapo snem wat makiru wala da kila ya leng ba ka jing em ka jongki nadu ka jing long khana jing long samla jing long rangba jing long kami kpa wat haki ta kirata ba kila no karta jongki ru kiru kiron ka jing shap ting ka poi pa ka jing shap ting jongki ba kala jan ka por jongki ban klat no te malo bri udon la ka jong ka jing shap ting tela jaga wiga por ba uni kuna samla namar wembe haka jing syap tiang te u kendu yo we ubreu bat uni ubreu pan udai ubal apau nam ha kum ubreu ubastat bat basyampang balai ula pau nam ha kum ubreu ubastat bat basyampang namar ba uni u rang ba ubreu pat udai ru u syakri jong ublai tela ong ba uni udai namar udai ubreu jong ublai syakri jong ublai udai ubreu bastat bat basyampang ti uni kena samla ulai hau ni orang ba ubreu bat kuli na ong ngamla banlat na kani ka jing syap ting ka banga ngadon haka jing em jonga nadu ka po mendang kena ngadon be ka jing syap ting ka banga dang he karta ka banga dang san ngadon bet ka jing syap ting ka jonga kadang dang bun dang kiu kata ka level jongka jing syap ting tu wong ngan le kumno ban light na kini ki jing syap ting ka bawan ha ka jing em ka jonga bat uni ubriu bastat pan uong kumni uong kata kam dei ka jing keli ya ka bangala ban shuai be ka jubab pi hang ni bat mentah hanai la dapi kwai ka jubab jongka ni ka jing keli la ni kumno ban light na ka jing syap ting ka bawan ban ya le ha ka jing em ka jong pihak banwan ban let bat nga ngani lami pi wi jaka ngaku namar ngadang let jinglen te ngaku apen senran yanga hangta tiu niu kena samlau ong to syai pen let tu ni orang ba breu wong subut yanga su senran mo ni let rengkat lang hang pin sa tep syai ngin let tiu ni orang ba breu ha ka jing ya senran ju ni kena samla uyai leng ba ka we ka krem. Bat itip ka krem kalong ka ba kumno? Ka krem kalong baik ka ba? Krem kalong ka ba? Dum ningkong am, day na marta ong ka krem. Balay ka krem ka ba ningkong ka day baik ka ba? Dum. Ban kibabuni ki kana ban rung ha ka krem ki tieng, ki syap tieng. Namar ba ka weru la yo sngo ba ha ki krem manubuju ki kita ki jing em ki baju em ha ka krem. Kideki, kini ki, jiong yuki, la bandon ki besain lani ki nyang lar tham lani kam tamek kitu ki bandon besya jrong, ki bad embe tang haka badum, kimju la ban pediang ya ka jing syai, kideki ni ki jiong ki dan baong ki lang bet lani ki lang badur, ma ki bats, ya kita, baki jutieng kimju kwa ban mi syabade na mar kata ya ki fin syambe hai haka badum bet. Bat uniu kena haba uyo ba uniu orang ba uya lame nga hapo ka krem ula syap ting la don las dang lupa kata ka jing syap ting bandrung ha kata ka krem namar ba ula mudur lupa bandan yu dan kita mau ki ban pen sme yu ban penting yu ki ban lese ban dat yu lane ban wan ban attack ya uniu kena tehne da kumnu sngo slur pat balai bandrung namar ba urung syamanu urung sya uniu rang ba breu te wong udon uni syakmat te le se mo ngan nyai be nadin jong kat ba uya ngan bot be nadin jong te ndala cha siliang pat mo namar ha ban yai cha siliang don ka jaka rung bat don ka jaka mi jong kata krem te kumnu usngo shlur bat bot ye uni rang ba breu hanre ha bada bot ye uni rang ba breu ha pedeng jong kata krem namar bakat dum uli amnu ni orang ba breu uja ano
Ujano mo uru ia be uniu kena samla hang ta marway. Balai uniu samla pat habo yo sngo sho ka sur jong uniu rang ba bre ulas dang ban shep ting u khot ma pidan she ngam yu ishu pi ka dum but dan jubab uniu rang ba bre klam shim la jubab yu baru ia be yu hang ta but la ya wur nama ula tep ha ka ni galenti jong ni ka kram na ban lat ban mi te ula ya pen stat ila di ula lat cha shiliang baru be uniu kena samla hang ta hapok krem ni kena samla hapok hang ta hapok ka krem ngai pila ban sngo thu ka jing shep ting ka jong kata ka don ka jong ka soban mi shaba kala kende kata ba ula ting la namar ula mudur bandon kita handai da kumnu war kata ka jing shep ting sedang ban ja uniu samla usdang ban haka jing shep ting ning kong ngiken mau yuno yano ngi jikan ma ba ngi ting ngin kan mau ya no ngin kan mau ya blay baro kitu ki bam nget blay ru habatieng ki kan mau ya blay but habau kan mau you blay uduai hakata jing dum ru uduai wong ni trai pelat yang ngana kanika jing dum pelat yang apa ni nga kalenti si ibangan le yalam yang syakaba ban mi no nakanika krem usdang ban duai hang ta But habau duai yo ru em upai shane shate shakmat shadien ru em don mi tangga jingdum sudah. Hanrei habau udang wat mo nang nu ban lat yo sngo ka jing sawa. Dan kumba don batiet. No kumbatiet dan batiet jing sawa jong umau dan batiet umau. Ti umut habau yo sngo kata ka jing sawa. Uliam nu uyo sngo kata kajing sawa jong mau but dan uyo sngo ro kajing jao jong ko but hang ta ula ban perkat ban ong ba haba usdang ban fokus ban sngap ban syashkor kata kajing sawa wong li ese kata kadai ala da don jing sawa mot dan ka jing mi mo ban lat no ban mi dan kita ba ong ki la le ese la ban don ka thliu ne ka thuai mom ta hai ba sawa te wong ngan but kata ka jing sawa. But hakat ba uzang ban buat dia kata ka jing sawa. Uyat buat baik kata ka jing dum. Sang kendiat por patang kumni hi usdang ban yu ka jing syai. Habau i jing syai barat ba ka mensiem jong kelas dang ban mo las dang ban sngu shngan banong dan ka jing syai. Haba dan ka jing syai ka mun namar hakrem na in mi ka jing syai. Kumnon wan rung ka jing syai kan dei be ka bawan na bar kata ka jing syai but hang ta usdang ban but ya kata ka jing syai ti ta jing syai baret kat bau dang ya khmat kadang he but ha ka bokot shisha upoi syakaban mi no na kata ka krem mut ula poi ha kata ka jing khang lani kata ka duar ka ba mi no shaba jong kata ka krem but haba umi hang ta ula sngo kemen ula sngo hemen se man ong ba finally ngala mi na kanika krem ka ba dum don shu ka jing shep ting ha la don pen ban ka jing sngo kemen ha ba uyo ban mi shabar hanre ha ba umi shabar uyo i manu badan hang ta ha duar jing khang jong kata krem manu try bandan udan uni uju hi uni rang ba priang uta ubalaya lam yu ha kata ka krem ka badum but habau yu uni kena samla jaka bu un kemen ha ka por bu dang kemen kensan kalap ka jing bitar ha wong balai pi yang hapo kata ka badum ka krem pim tep kanung la shep ting la laban sha bu ha kita gi besen lani kita gi nyang la tham badan hang ta ki la ban wan ban pen sniu yang ngala ban sentui du namar ki don ki ru mo hang ta ha po krem ngala ban sentui ban jentot lani ban ha ban ngala ban mensau le se ngala ban yap ru lani ban jalan ti hang ta ha po badum ula bitar bhayu ni orang babreu bat ula ikum ba un ban wan bat ban ksiru yu henrei haba wan pat hang ta uang hapsha sange uang pilami shabar pimdan hapo badum menta pilami shabar te uniu kena samlau ong hoat ngalami henrei pi nga manesh tu pi nga hang tu po badum wala danga ngalami menta ngami pitep namar ba
ngawat ya ka lenti ban mi syabar. Handai pilih pilai nga hang tu bangan yap. Lani ban mensau. Handai uniu orang ba beriu ong sange shwa ap shwa ba pin ong nga kumnu pi mi syabar. Kumnu pi mi syabar. Uniu samlau ong ngabut ya kata ka jing sawa. Ngabut ya kata ka jing syai. Dai namar kata nga lap ya kani kalenti ban mi syabar. Bat uniu orang ba beriu ong pitrai na kawan ka jing sawa. Kadi ka jing sawa ba uyo sngo am. Kadai unihi ubreu ba tiet. Tiet da ma. Ukak ban penyo sngo yo uniu samla. Kanang ba but. Haka beningkong dan bitangga jingdum balai lamar la kangi kedua duar. Handai de unihi ubreu ba weng ya kataka jingka. Upen syai hapo kataka krem. Kenang ba uni usamla haba ubut ya kataka jing sawa. Bat kat ba udang but unyo i kataka jing syai. Bat kumta kat ba udang i ka jing syai undang wan sya bar bat nunglong lait lut bat unlait naka jing syap ting. Mentahang ni pan takut ka jing itu kana. Mo kalau akut hang ta. Ba uni usamla ulami syabar. Handai kei per ka jihikai uni samla uyo nang ni. Kad mau ni orang ba breu ong ka jingkeli ka ba pipila keli nga ngamla man su ai ka jubab hang ni kamlong ka besuk ban ai jubab ipi handrei bangan ai jubab ipi ba pinyo ka jubab kunu ban lai na kata ka jing shep ting ha ka jim ka jong pi hak ban wan ban senra ne nga ban but ya nga bat ke ei pat ka penlong hoon u i no u hapedeng kata ka jingdum mo hapedeng kata ka jing shep ting ka jong uhi handrei kumnu pat u job kata ka jing shep ting ka dei kiniki ar haba ningkong yo sngo bat kaba ar but amen but ike ya ka jing syai naga badum syaka jing syai ngai pide ki basta pisngo thu ba pisyempang hang ni kamut ayu haba yo sngo bat ngi but ya ka jing syai hang ta ngi lait na ke naka jing shep ting ka bawan haka jing em ka jongi namar ka ting ka jong blai ko ang ka jing ka wana na ka ba yo sngo bat ba yo sngo uji su yengi haka ni ka jing em kat bangi dang na khandau ngi ukwa ngi bangin le ayu bangin bud ya ukwa bangin bud ya nama uji su ulong ka jing syai bat kita gi badan haka jing syai uji su ong kinum jintut amen de kata ka de yangi bangin sngap barhabangi yo sngo ngin budru namar utrai ukwa ngi ke balela ai ngi ke ni ka ktien khnang bangin sngap ya ka bat ngin leru ya ka ni ka ktien amen dei namar kata ka daru balai pi wan ha ka ni ka jaka balai pi pai ha ka ni ka por ka dei namar fi kwa ban sngap bat haba pila yo sngo aku ban ai ya pi bat kentui pi ba pinum long tang kita ki nong snap handai to pin long ru kita ki ba le ika khtien ka jong oblai stiu jacob wat long pi tang ki nong sngo ya ka khtien handai ki nong le ru ya ka khtien kenang banginum long kita ki bru ki ba syukur no ya la dehi tang man shu snap bat ban kelat no amen Tingin long kita, kalong very simple, handai kadon ke ka bakrau par bangin hikai na kania. Kadi ka jing itu kana. Handai habangi pai pat sya khtien ka jong oblai. Hakani ko por ka subject ka ba nga ko aban ya sam lang bat pi. Mo kadang bangin kenmau ya kani nang ni sya khmat kadai ngam yo issue ya o Jisu. Kadai ka ngam yo issue ya u Jisu. Ki babun kibreu nado ki kena lani ke samla ki rangba ki babun hi balai haba ki la yo sngo syapang utrai ru haba ladon katu kan ni por bakila julong ru ki nong but jong utrai handre ki pai din no but kim yai ne hakata ka jing syakri ya oblay lane kim long ki ba
kim long shu ki ba shirhem kumba ki ju shirhem ha ka ba mening kong mo ki pejano ha ka jing shakri ka jongki balai bat ki phai no de ma kata mong ba phai din no ban phai din mut ha ka baning kong ki la ya chkhman handai ka don ka jing ja ha ka jem ka jongki ka ba penlong ki bakin phai din no mut na e ba utrai la pen mi ki ban mi no ban wan shau handai em pen ban kini kilet ban phai biang sha ka ba rem balai namar ba kim yo isho ya u jisu kim yo i namar don ki brio ki sngo ba kat ba ngadang yo i ngan nyen handai ha ba ngam yo ishu ngam la shu ban nyen kata ka de ka perthai ka hikai kata ke ka ba pi yo i kata pi nyen what you see is what you believe ki ong kum ta kata ka di ka jingkren jong ka perthai what you see is what you believe mot ke ba ngayo i mot ka di ka ba shisha bat e kata hingan nget la da ngam la ban yo i ngam la ban nget la don ka jingyan ya ha pedeng arngut mo itai no hikai ibam nget blai bari yong don blai la da don blai ngila la ban yo i handai uniu khna ubala yo ka jing hikai wala tip ikting ka jong blai la ju hikai be yu la ha ka jing shakri ha ka jeseng la ha ying uyo ki me ki pa ki ba hikai u ya ikting ka jong blai shapang u jisu te uniu khna ong ya uno hikai ong la da pi ong ke ka bam yo i ka long ka bam mot la da pim la ban yo i mot kam dei ru ka ba shisha te ong te ka mot ngim kam don ngen ka le air ru balai ngi pulia shapang ka le air mo air what is air what is wind namar ka dei ka por science kata por te udin no hikai science uta te uniu khna ong te la da pi ong kum ta sa kamot don ngen ka le air ru ngim ring le air dei namar ta mo kum no pi la ban ong bo bri udang em kat ba udang ring mensiem mo ban ring mensiem mo yu habangi ring la ni penhiar le air na khmot la ni na shentur te uniu khna ong ka bomot don hiken ka le air ru namar balai ngim la ban yo i ngim la ban kata te kamot ka long ka bam shisha bat hang tau ni no hikai don jubab shu nam tau ni u khna namar balai ula pen sngap jari uno hikai ban ong ba lada pi ong namar pim yo i yo blai kamot dan te kamot ka le air ru kam dan namar ngim la ban yo i ngim la ban kata te hendai hang ni habakran ngam yo i shu yo jisu ngiliban pa sha katinga jong blai pat hakani ga por manu kita kibalik pai no sha kabarem namar ba kim yo i shu ya u jisu kibabun pin shem haka bible lakran shpang kita handrai kabas ngosi de kita kibala don bar u jisu kibala ya sanran ya u kibala don hakti ha khaja jong u jisu kibala yo i ki kamba ki jong u bala i ka jingpan khya ka ba u la pan khya ki babun kumnu ki mat la ki la yo i ki duko ki la ya mo wat u bayap u pen empat kila yo i kita ki baro kabumut kini kat ba ki yo i yo jisu ule kita ki baro ki ngai ha u handrei anda ba kim yo i sho yo jisu kim nget shu ba u jisu dan bat kita de manu de hiki sanran jong u jisu yang i baro la khot ban long ki sanran ki jong u jisu ban sanran ka kentin hi ban sanran ka mut kumno ha ka kentin ka sile ong pa sanran mo ban sanran mot ban ya lang amen ban ya lang kumbau niu samla ula sanran ni uniu rang ba abreu handrei uniu rang ba abreu uliam no uklam ab ye u uliam no la ya no shakmat u e no yu shiteng handrei wala da wi u shiteng how tu la le no yala dia shisundan uniu rang ba abreu how tu la e no shisundan yu uliam no uyai ab hang taha kerdop hang taha duar udang ab bat u ab be u baun wan namar utip unsa wan bat knang ban penti kena ba uniu samla unwan shau unwan sha jing shai unwan sha jing lai lut uliam no u pensawa shau
La ni upun yo sngau sha ba uliam no upun iru ya ka jing shai. Amen. Wala da uniu samla hapo ka krem hakata ka jingdom hakata ka jing shap ting usngau ba uniu rang ba breu ula syukor ya ula yang hang ni ha pedeng shiteng lenti hakabadum. Ya kaban penyap yang handrai tem yo handrai hakabakut pat sngau thu ba pleng komshim la no yang marway. Udan ba up ba yang shatesha shiliang. Katai ka juru lesi kini ki senran ru. Lada finlay siya ki history jong kini ki senran. Pinsyam be ki babuni na pada kini senran ki den be karta ki badang samla. Mo ki benda ki bala he ki larang ba karta jong ki dang de be kita kirta ki badang samla. Barkalong kum ju hiru ba kini ki senran ki jong ji suru lais nam shiteng kila yat kila senran ya uji su kila yo ki bakrau ba utrai ulale. Henry haba la kem no yo uji su hang ta nadu kapor bala kem nadu kapor bala ya lam ka ban bishari hadu ka ba sanar panayo jisu kini kesenran kilas dang ban no yo jisu ban no yo marwai kan mau hadu ka jingsa nar panaru hautu kini kesenran ki adan lang baru jisu ki kimshim la adan kilaya no balai na marba kilas dang ban artatin ban ong ba kumno uni mau balik ki kamba balik kini ki bakrau bala hikai berbakran ki bakrau kumno sya ban sya ban kem yu kumno sya ban bishar yu kumno sya ban sanar pna yu hautu umla se ban le ban pelat ya ladi mau balik umla ban pelat ya ladi kamot kani ka wan ra ka jing artatien wat haki senran ki jong bat ki no yu marway ban ya kata ka lenti jong ka jing sanar pna bat kini ki senran uway na pen kini ki senran de manu ubala len no yu jisu badai Petros kendian ngile ban pet syapang Petros bat kata ngin syam tengen pai kendiat hakani ka por na Matius linong ka ba khatsau hakadukot ka ba arpo pra Petros haba uyo ya ujisu hakani ka por ule ujisu uyat ha ujisu udang yat ha halor ka duriau mo halor ka Ti haba kini kisanan ki yoi badon manu ba ya halor ko kim so la ban nget ba uni ula ban de ubreu la ne ban de ujisu mo kan ra jongki kila syap tieng bar ki ong ka de ka rengai kila tieng ki ong ba de ka rengai han haba ujisu wong mdei ka rengai de manga mo Petros uliam no Petros hang ni pe de khot ba arpu pra Petros te uda yesu ula ong ha ukutrai lada dei mami Pegani ke kentian baong lada dei mami. Hang ni ke bumod Petros ulia yu. Kani ke dei ru ke kentian ke ba tenju ong lada dei mami. Ke bumod Petros hang ni artatien ba udeine ujisu. Umut umut ban tenju ya kataka rengai. Baki ni kesenan baro ki ong dei rengai. Te uni Petros par usngau baong mauru lesi mauru usngau ya ha bat kini kiwe senan bat ong de karngai. Te par wong kum no ong te na te mo jinglong jong Petros kam long balan kam heng wong uyeng nang tau ong lada de ujisu try lada de mami te wong kum no lada de mami wong hukum yang banwan syame halor ka te ong lada dei shisha mami te hukum lada me dei shisha mami utrai ujisu te hukum yang ngaru kumba meme yai halor ka ngaru ngan yai lang halor ka but hang ni Petros hakawai ka benta la bandan ka jing artatin ka jong ba utunju ba dei nam dei ujisu handai hakabenta ka ba arpat ngilaru ban yo ke ba Petros upane ke ba crown na try amen upane ke bam so la ban long amen kanungut na pedeng jongi ngihun bai kumbangi ngilong
Bat ngim nuot ban pa ne ke ke bam sola ban yo. Hang ni u Petrus kam da dei ha wei ni la ban ong don ka jing arta tin ka jong ulani utunju utrai hanre ka wei pa la dangi perkhat pa ka ba kham sngo tanat pat ka dei ba upa ne ke ba sola ban long. Mo haka jing la jong ki breu bam sola ban long ba breu un ya halor ka Henry, dei namar kata keting ke jong blay ko angkum no, ke ka bamla ha ubreu ka long ka bala ha blay. Amen. Mot ke ka bangingi perkhat ba kanite balong impossible. Impossible ka bamla ban long. Henry, lada utrai uhukum, lada utrai umon, lada ngingi nut ban pan. Utrai uban la ban le ke wat kata ke ka bangim sola ban long. Dei namar kata ngidon ka jingkerman how try. Baka ka bamla how breu. Hoi maybe hanga ka la ban long impossible. Henry, ublay wang kum no yung Moses ngadei manu? Ngadei manu? Moses wang? Lada kini kin keli manu bapa me. Wei tau ublay kay ka kerteng ka jong utau ublay. Ublay wang ngadei manu? Ngalong. Hakatin pareng ko I am. Itu arti dang. Letter I but am. I am possible. Kamu how try ke barok ki laban long. Hang ni u Petrus ru u ong nu upan ke bam so laban long. Henry haba upan pat unut ban pan na u Jesu ong nu utila ong wam no Jesu. Wang tu one. Mo u Jesu ong tu one. Pet haba u Petrus u ong sya engar ubangan ya helor ko pet u Jesu klam let ban shem ka ketiga jong ban sayu nakalieng ban yalam ban betin u no u Jesu angkum no uang tangi ni atli kentien uang tu one kemor habangi pani na utrai habangi noran pan ke na utrai ruang tu kan long Henry kenang bakan long pada kata ni haban mi dalade amen. Amen. Yo, ni haban mi hida lade. Kumba u Petrus ule amno. U Petrus te haba u Petrus ula ahyarna kata kalieng. Dei u Jesu ba penmi u na kata kalieng. Dei u Petrus lade u hyarna kata kalieng. Bat kumta ulet chano. Ulet sya u Jesu. Peba, hagani ko por kamur ka khamat ka jong u Petrus ka don me chano. Upet besha u Jesu. Kani ngai pila yos ngo bonsin. Syapang u Petrus mo. Kumnu la ban yat halor ko Kumnu la ban yat. Namar ba ki khmat jong udon be hanu. Hau Jesu. Kamut kat bangi ka khmat ka jongi ka dang don be hau Jesu. Bandan ki khmat hau Jesu mut bandan kata ka fokus ka jongi. Hau try. Ladang yang pai shani shatay. Ada pempulih na Joshua ru, kitab Joshua ru, kerana macam kata, bah menumpai jaka mon lani jaka diang. Menutrai kuah bebang kikmat kijongi kindon becau Jesu. Kuah ingi men pai shani lani pai shatay. Teka mukat bagi kikmat kijongi ki pai becau Jesu, ngila beban le kata ke bangi perkat kamla ban long. Amen. Kamla ban long. Namal kumtahi. Had kot ka ba lai po pat ko ongkum no kawan no ka kentien Henry. Kawan yu? Kong no Henry. Dong Henry mo yu? Kani ka dei biang ka kentien jing arta tien lani ka jing shep tieng. Shep tieng no. Kani kawan ra ban ong Henry haba ula yu ya kataka leer ka ba jur. Pe du kot ba arbu kandai ula ban ya halor ko na marba uyo be ya Jesu. Henry de kot balai popat la shu balai namar ki khmar ki jong ula yu ka imanta lai no ya ka leer ka ba jur. Pe de kot lai popa ko Henry haba ula yu ka ta ka leer ka ba jur ula sngo shepting. Tika bumut kani ka jing shepting ha Petrus kawan na kawan na ka jing shepting kawan hau dei haba pet ba ngaya lani ngayu ha ka Henry haba yo no ya kataka leer ka ba jur bat kata ka jing yo ka jong kataka leer ka ba jur kapan arta tin no yu kapan shepting no yu ba bat kapan long ru yu bam
la syuban nget bangan la ban yat halor ka namar kani kala ka bajur kanum ai la de ngakan pen kelon be ngakan pen ha be ngakan pen ngam be nga kamut kat bagi kman ki jongi ki dang yu try ngila be ban le ki bam sngo la ban long handre hakapor bangim yo isu ya jisu den makata mo nga ai ka topic subject jong kanika jingkran hakanika por ka dege ngam yo isu ya jisu hagni manu bam isu yo jisu Petros yo isu yo jisu but how about yo isu yo jisu kamut ulayu ino ike ulayu ino ikitaki leer kiba jur but hangta habawan kata ka jing sngo shep tieng hapo jong kelas dang ban jayu ya Petros ula sedang ban puli hang tu sedang ban ngam kan mau bahala da ngim yo isu yo jisu haka jim ka jongi de hang ta kan kata ka jing shep tieng ka jongi kala ban pen ngam no yengi ban pen hap no yengi de what I lat haka jim ka jong pi lan haka jim ka jongi lanu ru bangin pai no shakamon lani shaka diang ban penno ikitaki leer kiba jur namar haka sngi lani haka klemat ka bangi paino shakamon shaka diang paino shakitaki leer kiba jur ka bawan haka jm ka jongi hangta ka jing shap ting kan pen ngam no yangi mo kapan ngam no yangi kapan ham no kapan kelon no yangi but de hangta pat Henry mo Petros Henry hoi kamdan kan tuka kantian Henry hang ni dengan syuong mga Henry hang ni haba zang ban ngam dong Henry kemut keempat kut mun empat kut haba Petros zang ban ngam pat hang ni uleyu Petros puli pan kong kumno ula perta amen ai ngo ba Petros uleyu ula sedang ban ngam ma pe tang sedang Henry klam kut how tu ko angkut ko angkum no sedang hoon usdang ban ngam Henry ukam shimla ngam mot klam kut hakaban ngam balai namar shwabun ngam ula leyu Petros ula kloy ban perta amen ula kloy ban perta to ai ngatep haka jem ka jongi kila kidon be kini ki por ha eba ngi ka mo ka ba kikmat ki jongi ki pai no shani shate ngimla ban pesa ya ujisu lani ka fokus ka jongi kam dan bitang sha utrai but ngi pai no shikita ki jing le haka jm ka jongi lani haka long yeng ka jongi wat haka jing ngai ru ka don ka jing le Henry hakum kata ka por bangis dang ban sngo ban ngam no Henry hang ni tu ngin le yu ngin perta shanu ngin perta uperta bat udah ong ko try tu penem yanga bangin kloy ban pai sha utrai ban ong try ngalas dang ban ngam Henry ngam kwa ban ngam hoi ngalas dang haka jm ka jongi kan dan ka por mole sila ada la ban de mentaru ba pilas dang ban ngam pilas dang ban artatien lani ban shaptien hanenga ko aban aiman semi pi hagani ka por kumba Petros wa aiman semi ban ong ba wala dangas dang ban ngamru hanrengan perta sha utrai un leyu utrai un penem yanga amen utrai un penem yanga but hangta hi haba Petros ula perta sha ujisu baru ong try to penem yanga dekot balai paway par ko ong kumno kumni ru ujisu haba ula kner laka kti mo pe mentapat uji suliam no uang tuan pe mene hapor ba Petros upani na utrai na ujisu om no ukam shim lalai ban shim ka kti ka jong handai uang tu wan handai mentapat haba Petros uperta sho ujisu nga asdang ban ngam trai tu pen yanga ujisu uang kum no how tu uang tu yang tuan menta paruliam no ukaner laka kti amen
Ken mau ya ka ban wan ban but sha utrai ka long ke ka ba na mangi ha ban shem ka senjam ka ba na la de ngis dang shwa. Ngis dang shwa na la de kum bau ni Petrus de bau Jisu wan ban shem ka khti ka jong u handai de ma u ba mi na kata ka lieng ban hiar na kata ka lieng ban le sha utrai. Handai hang ni ha ba utrai u yo I pat ha ba ngis dang ban ngam ken mau u de utrai u ba wan ban bat engi ban pen yangi. Amen. Ba utrai u kloy. Hakapor bangi kloy ban perta sha utrai utrai ru u kloy ka ban wan ban kaner ki kti ki jong u ban pen yengi. Dai na markata pai ban ngana Jacob. Shiti Jacob dan nong ka ba sao dekat ka ba nyo pra hang tu ka kren. Balai hang ni uji su ong ye Petrus hakabaningkong uong tuwan handre hakabaat haba usdang ban ngampat. Uji su u kner laki kti ki jong uban pen ya u Petrus. Namar Jacob lenong ka ba sao dekat ka ba hinyo ko ong kumni. Namar kata tu da pen kongo ya di ha ublay. Henry tu ya le persya ya usoitan te un pet yap no napi tu wan dekat ka ba pra ko ong kumno. Tu wan hajan ya u blay te unwan hajan ya pi. Hang ni giwan kita ki artli ki situation. Mo jong o Petrus. Hei ka baning kong upani ke ka bakra no utrai ban ong ba. Sya bangar ungan ya ban me halor ka bat uji su ong tu wan la da pi kwa te wan. Mo ong wan. Welcome you Petrus ban ong wan. But hang ni ru de na markata kot kwa nyo ko ong na markata tu dupen kongo ila dia. Kaban wan sya utrai ka de ban pen kongo yala de. Amen. Kumnung iwan sya utrai habangi pen kongo yala de hau blay. But kat bangi dang wan hajan pat jong ublay. Mo kat bangi dang wan hajan jong ublay. Dei na markata kasdang syua bangingin wan hajan jong ublay te ublay hakapor jong ka jingjenjar jongi uliam no uwan hajan jongi. Amen. Uwan hajan jongi. Ublay umdei boong bao hakapor jing ru baun ong tulai mi hi dalade. Ukam shim la ong kum tai yo Petrus. Mau ong pet. Dei mam pe uji sulala man ong. Manu pa le start me manu pa kwa ban ya halor ka ngong manga manu kwa kata. Dei manu kwa hi u Petrus te uji sulala man ong kok kai menta manu mane bong ban ya halor ko haba mila ate bamla ban ya halor ko manu pa pan ban ya halor ko menta haba mengam me kan mau ya nga ngam treban yarap kia kumba mi hiar na kalieng kum da kili kiu hi dala dia kalieng au tu jisu ta ong kum ta kata kadika jinglong breu haka jinglong breu ngilong nem kum ta bapan kwa jakwa si ta bapan kwa sa jakwa Henry ai ngu utrai jongi umlong kum ta namarngi menengi lai ruai kan ke jing rai ma hapreng shibun ki jing duna hapreng shibun ki jing bakla ngilong kum gitu klung ne ngilong ti para baret pan be ai se Henry ublei utep ba pimla ban bat ye kani pimla ban handle ye kani Henry ngi peringi pan be ngala be Henry ai ngopat what hapreng shibun ki jing duna shibun ki jing bakla ublei iet yanga amen iet no ingi kumau ong ya o Joshua kumbang along bat Moses kum tangan long lam rubat me nganum no ya me lem ne lendet ya me kata ka dei ka jinglong ka jong blei jongi ba hapreng ki babun ki jing bakla hapreng ki babun ki jing duna ki jongi what hapreng ka jing side la ka jongi what hapreng ka jing pan kwa ka jongi Henry ublei udehi ublei bat kloy haba uyo bangis lang ban ngam kloy ban wan ban kner ki kti ki jong ban wan ban pen yengi amen bila ji nem hakini ki por Olympics ngai kidon kitu ki shooting ma ki jing siat nang tadon kitu ki jing siat knam archery but kabakam ya per na kini ki wei ki jing le kai shooting but archery pini be kini ki ba hoi manakani kala don
Mo la long very la don tu ke issue mo po Olympics mo adan way. Ushuan be ne aim dan ni shuan be siat be ba uyoru medal. La ya la job. Ada ngam kran si pangkata, hande da kran si pangkajing le kai. Mo kata ka game shooting la ne ka archery. Pilai in ba kini ginong siat. Kimju pet baro atlik mat. Mo ho manakani kala mo la ya na kata ka rule jangki game la ni ke technique of game. Hande barabor hi pensyam be kini ki baya siat laga deka shooting la neka archery pensyam be kim jia pet baro atli khmat kin khap be shiliang khmat makin khap be shiliang khmat balai ke ka daw bakin khap be shiliang ka khmat ka jongki kadai ba namar lada fin pet baro atli khmat de namar kata teng mo lada ngi lada don ba kadoi pi ong pi tei ngilem no ngi sang man penret ki khmat ka penlong hi ka jai automatically mo ka long kumta ba la dangi miu I ka kham jinga em tu ka jai yu ka khamat jongi hi daladi hi ka sedang ban red ba teng ile amnu ngi khap shiliang ru mo la ni kham tame dari ka barat bingi haban pe chapo ngakan ma hapor bangi judon kini ki lab classes apo science ngi haban pe leng ba kini ki microscope ma haban pe leng ba ngi juli amnu ngim ju pe baro atli ki khamat juang be ban khap shiliang mo khnang ban khap shiliang ban yoi bha mur haba khap shiliang yoi bha balai la ong ban khap tang shiliang khmat kadai khnang ba pinum yoi ki babun saudong henry pin pet be yake ei ba pidei ban pet amen kaju hi pensyam ngayu I ro ha kanika mena kini nga pet ro kini kidon kini ki horse riding mo ki ba penmare ki kulai Hakapor begini ki kulai ki mare ru pensyam laji nam baki juka nang ni namon bat diang ki ju penka kini ki kulai bat bali ki penka bat mon bat diang ki penka don ka jingka khnang bakini kulai am ki ba mare kin pet be syakhamat kinum yu I ba ke ke ba dia hang ni hakamon lem ni haka diang lada kadai tang ka jingle kai te khnang ba ka focus ka jong pi kan dei be hang ni khnang ba pinum I kini ki ke ba dia hakamon ka diang bat fin focus be tang hang ta khanu tam utrai ru ukraini kata ka jo amen kuma jabat Petros kat bagi khmat ki jong kilong focus be tang sha jisu mur pet be sha jisu umpan yi kini ki leer ki ba jor ula ban ya halor ka kani ga jingja ka jong Petros bar jisu ka ba ya halor ka la ni halor ka duriao ka hikai ngi ba ai ka focus jongi la ni ka jing perkhat ka jungi ka jing mo jongi ka jing yo I ka khmat ka jungi kan dei be hanu try namar haba ka khmat ka jongi ka dei be pat sha try ula tepat ya ka ba kumnu ban ya lam ngi sha khmat wadum ong ba haba ngapai bitang sha jisu kamot ke jingpang kamduan jing duna jing kerdo lani ki jingyale kinum dan kendon bi henry ka jing don jong kata pat kamot ba nganum la ban ya chakamat mot kendon bi henry fokus jong akan dei be sho utrai temut ngalem nu ngam pet kaya per ba ngam pet kadon bi henry ngam pet pat shaki ngampai shaki amen kadai kata haga jem ka jongi bangi wei pe wei ngin smau thu hangni ngan pani pa so yu wei usan ran jong jisu mo so wei pa usan ran jong jisu uniru bo ong ba ngam yu isho ya jisu ngam yu isho jisu so wei pa usan ran de manuta utade Thomas Hadin bau Jisu lawan pau haki senran haki taki babun kil bala yo I yo Jisu ba ula mi pan handai na pedeng kita ki senran manu ba khamshim la yo I yo Jisu deu Thomas ma uni Thomas dekat ba arpu saw pin shem naka arpo Yohanes hangni pan haba kini ki wei ki senran ki lawan ban Yesu sha Thomas ban ong ba Thomas pitem nem ba ngila yo Jisu dei ba layap handai ula mi pat ngilai kendu yu bat ngilai syam yu handai Thomas pat hotu nget tambo yu asngau pini hang ni hagadukot ka ba arpusan namar kata kita ki wei ki senran kilai ong ha ngilai yu try handai la ya su haki manu uni Thomas
Begini kesenangan ki wan show Thomas wong. Thomas ngila yu i yu try. Peki ang ngila yu i yu try. Handai Thomas ulai su haki wong ngate hadu bangampat yu i hidalaki kemat ladi. Hadu bangampat yu ban prong hi taki keti ki jonga. Mo haki taki keti. Bat kita ki krong ki jong u. Ngan nget. Ngan nget wong. But kumba Jisu ulawan ban penem yau Petrus nakaban ngam haka kum juru mentahang niru pensyam Jisu uwan ban penmi ya ban penem ya Thomas naka jingbam nget ke jong kumba Jisu kamsyam long ong ya Petrus mekwa hidaladi ban wan ban ya haka te mentames dang ban ngam te penem hidaladi yaladi uklam shimla ong komta uwan man kaner laki kiti ki jong kum juru Jisu aingu uklam ong yo Thomas memnget tedap uklam ong mo haba Jisu la teba kadan ka jingbam nget kam shimla dan manu bawani to Jisu mo Jisu mete bu Thomas ila yo Thomas bang ila iyo mehen yo Thomas ong hado bang apat yo ban kata hidaladi nganum nget ngam par yo ida ki kaman nganum nget Jisu uklam yo asngau nanu hande ulatep ya ka jingbam nget ka jong Thomas te Jisu ule amno hadapi hiar pa syapo hang tu Jisu hidaladi mo uwan pensyam hadin ba Jisu hidaladi uwan ban penpau ladi syau Thomas hande hang ni kadukhat ka ba arpo prapet Thomas te ulai su ba ulong ha utrai jonga mut kani ka jinget kumnu nget ba udai utrai jonga habau yo ne kam yo mentapat layo haba hadu ba yo pada Jisu Thomas uang utrai jonga mut langit hakapor ba umpat yo usyo sngo ba kini sendan kilaya kendo yo Jisu layo yo Jisu hande umpat yo te umpat nget namar ba umpat yo umpat nget hande mentapat nda ulayo Thomas usdang ban nget mo usdang ban nget baru ong utrai jonga baru belai jonga Henry how to Jisu kemana kata ke jingkran mau kamsyam lawan dak bak keman baru Thomas mentah melanget jam ngadi manga mau melanget mentah ngadi utrai ngadi belai jong me kamsyam lawan man kedop yo dak jingkeman Henry penban ka dekot ka ba arpu khandai pa Jisu omno hang ni ngila ban ngau thu ka jing ngau si ka jong Jisu balai nama Jisu uya tu hau na ba melayo ngate ko Thomas mela nget ba melayo mentah mela nget hadu ba mempat ngam mempat nget mo banga ngalami pat pleng uni Thomas hau tu udai dang mentah ba itu Jisu hau tu dang itu Jisu mentah Thomas ru la ya rengkat lang batu Jisu la yo ki kamba ki jong Jisu la yo ki jingkai ki jong Jisu hande wat kataru ule amno haba yo shu yo Jisu ula kelabam ngen bat mentah haba yo haba Jisu wan man penpau pada de ula sedang ban ngen hande kata kam dapat kemen ya utrai namar utrai uong menget hanga namar mila yo te Thomas suk te kita ki bam shim layo bat ki banget penban handai ka jingkemen ka jong Jisu ka dei kita ki banget wala dakim yo amen kadai kata hangi utrai ukwa ngi iwei pi iwei ba utrai un sham ya ka jinget ka jongi wala dangim laban yo kumba Petrus kat bagi kemat ki jong kidang yo utrai ukam shimla ngam uyad bet handrei haba pet shu yo trai yo no kini kita usdang ban ngam handrei ai ngopat bu perta baru ong trai tu penem ya ba utrai ru kloi ban wan ban kaner ki kiti ki jong ban wan ban penem ya Petrus handrei hangni pat udan sa uni uwe usenran uba klam shimla yo shu yo Jisu wa ngaru ngam yo Jisu te namar ngam yo Jisu ngam nget ba Jisu la mi pan handai utrai ong Thomas suk kita ki banget wala da ki kem shimla yo namar
Haga ktir ka jong blay la hin pai ban ngangan pen ibia sakawi ka record ka ba kran shpang kata ar ko ren nong ka ba sauru hangni ka kran shpang kata ka ba em daka jingai ka record ka ba khan riu hadu khat pra fin puli hang tu ka heading ka ong ka ba em daka jingai ar ko ren nong ka ba saw record khan riu hadu khat pra handai ngin li ban puli ka record ka ba khat pra ka record ka ba kut hakani ka por ka bo ong habangim kmishu hakita ki e iru ya ki ba yo I hangni ru ka kten ka ong komnu tunginum kmi ya ke ke bangi yo I pini yo I namar ki pitap ha ka parthai am ke bangi yo I kawan ra be ka jing artatin kawan ra ka jing shepting kawan ra ka jing bamnget hangi tehen re itu kum ki banget pat ai ba ki khmat ki jongi kinum let ban pet yikini ki bangi yo I namar kindon bet mdi bomba namar bangam pet mumdan wala da ngapet ne ngampet kandon be hi Henry hangni ka ktin ko ong nginum khmi shu ya kita ki ru ya ki ba yo I Henry ngin khmi ya kita ki ru ki bam yo I ya ka bam yo I namar kita ki ru ya ki ba yo I ki long tang kat no ki long tang shibet namar kani ka parthai ka long tang kat no tang shibet tang shipor ka long tang shipor kadai tang menta tang shibet Henry ka bam jukut par kadai ka kita ki ru ki bam yo I amen namar ki jing le ha ka parthai ka jing shap tieng kadai ka tang shibet namar ngiyo I ki handai ki long tang shibet handai ka bam jukut pat kadai ka kata ka bangi ngem yo I amen pinshem hangni kini ki sendan baling aku akan kran pangini sendan namar bun na preng jongi ngayu I menta hangni baro hi nganget piru ki bapai hagani ka por pide ki bala shakri yo utrai pide ki bala pediang ya utrai pila kongu ya kaktin ka jong utrai pila pendap ru kita kiktin ka ba utrai ula ai ha ka gm ka jong pi handai ki lawan kini ki por he ba pila asdang ban yo I par ki sha kamon bat chaka diang ka jong pi bat pila asdang ban lose focus not now jisu pila asdang ban wan ra ka jing artatin ka jing shapting ha ka jing ban perkhat ngam tip shu nang ni shakhmat ban long kumno ban jayu handai what I katakan wan urlong hajing tengin long ki bakloy ban perta kum ba perta manu Petros bat ongku try ben yanga bat habangi perta sha utrai ru ukloy ka ban wan ban umdei tang ban shu ong tu wan handre utrai wanda ban kane dalaka kti sam sau phonreu ka heading jong ka sam sau phonreu ko ong ba utrai ki pad udan rengkat bat nu utrai ki pai udan rengkat bat ngi pai ka dukhat ka bening kong hi kas dang da ka baong ublei ulong ka ka jakare bat ka bor jong nu jongi ulong ka ka jingerap bahajan hakaporiu hakapor jong ka jingjenjar te namar kata dukhat ba ar kong kum nu nganum shepting la ka kelaka kendo wat la pen ki kilum hapadengka duriau wat la dekot balai ki jongki ki kerhu bat ki laki lum ki wen namar ka jingat jongka sela mut ngap sange dong sela mariu sange mut haberong sange mut puson ni kini kitian kini kimdei tang kita ki sam kimdei tang ka jingruai kamdei tang ka jingruai ka ban shupen kemen ngi lani ban pen juong yu ban entertain mo ban bernyai ngi mdei ka jingruai ka ban le kom tai ngi handai ka ni ka mut sange bat puson halor ka ni ka kitian ba ka ni ka jing shisha ba ublei ulong ka ulong ka jakare ka jongi ulong ka bor jongi ulong ka jingera bahajan tam ka jongi ba wala da kani ka perthei lani ki lum ki wen ki kerhu mo wala da ka taru nganom shepting namar ublei utrai ki pa udan rengkat
bat ngi handre hakum kani ka por ngi don kamban le ayu hakum kani ka por pet pat haga johi kalen nong jong ka sam sau po handre khat ba shi po ko ongi bangin le ayu to ngap amen utrai ukwa ngi bangin le ayu ngap handre hakata ka jing ngap ukwa pa bangin le ayu hakata ka jing ngap jar ukwa bangin num klet pat ya kani ke ai boleh tu tep utrai ukwa ngi wala da kiwan kini ki jingki wen hakamon ka diang ka jongpi hakani ka por pim spat ngau thu ngau thau ting ting pi ong ru kat ni ngala pen kelai la dia kat ni ngale nam ta utrai ani ngala syakri ngapen ko ngu handai nga i kamwan rai e ru em ndan jing kelai e ru em ndan jing pentmai e ru em pan ban nga i dang e pan ban kawan ra ka jing e kawan ra shushu ka jing artatin kawan ra shushu ka jing syapting handai utrai wong ngap sange batu ngap batip banga ngalong ublay manu manga barhakapor ka ba utrai ulabu unle ayu utrai ngi an penkentiu mo utrai ka kerteng jong uru un penkentiu da ka ba penkentiu pat yangi amen kani ka diga ktien ka ba utrai ukwa ngi ha kani ka por ban ong ba wanum pai shaka mon lani shaka diang handai tu ai ba pen kmi bet shanga namar bahaba kat ba pipi kmi shanga kat ba pi pet shanga pinom ngam namar ka jing shep tieng kamdon haba pipet yanga hoat kindon ki jing le hangni hakamon ka diang kandan bat handai wat kmi ya kita namar kini hilong tang shibet namar ka bam jukut pat kalong ke ai kata ka ba fim pat la ban yo i handai fin nget pat kan don namar ka bam jukut jongi di bat no dei bat u try ti ai ki badang yat ai ki mat yat handai ladang is ngo palat ngo la shu ban sha ki ngin le yu ngin perta sha u try but u try hi un wan ya kaban pen em yengi amen handai wat ai lat ila di ba pen ngam lei ladang is dang ban ngam handai wat kut no hakaban ngam amen ngile hakani ko por ban ai ngo yo try le ban duai ba try unai pen shat boringi ba try unai le ya kita ki kam ki ba phla ki jong u ha ka jm ka jongi ba try wal da pi ngas ngo to ha ka ni ka por pi don ha ka ta ka benta ka jm ka jong pi kam ta me ha ka jing ya dei ka jong pi ngo ba pi dang ban ngam ha ka jm ka jong pi handai ka ni ka di ka por ba try upun yo ngo ya pi kan mau meneng la ong ai pi la don cha te sha shiliang pat ha ka ba lat no ban mi no bala pen sawa bala pen yo ngo bat ba pen pau ru ka ta ka jing shai ka ni di ka khtin ka bala pen yo ngo ha pi bat kata ka jing shai ba utrai la pen pau ha pi handai tu ha ka ni ko poang ni ban but ya kata ka jing sawa ka ba utrai la pen ngo ka ba mut ka ktien ka jong obleng ni ban but kata ban but sha utrai uji su bolong ka jing shai bat dei ma u ban sayingi na ka ta ka badum bat ban pelat yangi bat ban sayangi ban mi na ka jing dum sha ka jing shai na mar ngatep pi kwa pim kwa ban shong sa ha ka badum handai pi kwa ban mi na ka ta ka jing dum sha ka jing shai naka barem shaka batamai kumba kini kisendan ki jong Jesu hadien jong ka jing sa nar pna ka jong utra haba kini kisendan kim yo isho yo Jesu kile ban pai biang shaka ta kam ka ba ki utre ha ka barem na e ba utra Jesu la sayaki ban long kinong tong breu sho kinong tong dokha hande haba kim yo isho yo Jesu kini kisendan kile kile biang e ka bantong dokha omi ke bantong beriu handai utrai kan ko po Ukraine pi ngala sei pi na kata ka barem ka jong pi te wali pa shu ka barem tingile kan po ban duai iwei ban IT la dia shu utrai ban puson la ka jing la da ngas ngo bangas dang ban artatin ban shep tieng ban ngam tingile ban perta shu utrai ni ka po ba utrai un pelat yengi bat un kne la ki kti ki jong ukan ban wan ban yarap ingi hallelujah try ko pa try Jesus ngi wan ban ai ngo imi a try badai mami a try bat tang mami
ubala ken try ban sayengi na kata ka badum syaka jing syai atrai hoot ki jing syap ting ki wan ken try ban telap yengi ka jing arta tien ka wan ken try chi suban penkan ria yengi na kata ka jinget ka jongi ken try bi eja ki wan ken try kita gi jingele ha ka jing em bangas dang ban yo I ken try ban khmi ban pet ye kita ki ba wan syaka mon mat ka diang ken try Henry try hapadeng kata ka jingdu jing kermen hapadeng kata ka jingdu men siam ken try chisu nga ai ngo par ken try ba me pen yo sngo ye ka tien ka jo me ken try bi eja ban pen sawa yang sa si sen ken try ye ka tien ka jo me ya ka jing khot ka jo me ha ka jing em ken try bi eja banginum khmi sho ken try ki ka bangi yo I namar kini ki banga yo I ken try ki long tang shibet Henry atrai ai baka jing mo jing perkat ka jonga ka jing em ken try chisu kan kami syakata ka bamla ban yo I menta Henry da ka batip tikena ken try ka long pat ka bam jukut bat me ken try chisu ai born mami atrai ki kun ki jomi pentingan mami atrai do men sem ko jomi ken try chisu wala da ki don kita ki koro ram ken try ha kan ka por Henry try me kular men penmadan ken try kita ki koro ram bar ken try Jesu. Hey bam dan nanti shu ken try. Hey bam dan lad shu ken try Jesu. Hey bam la shu ban yo I khmat atry. Henry me la kular. Men shna kalenti wat hapadeng ka riklau ken try beja. Banginum jano ken try Jesu hakata ka riklau. Henry namar ka jikpan pau kalenti ka joming in la ban ya khmat ken try ban mi ken try syaka ka bathamai ba ka ba phalla ka ba mi la pan kre nam ta ka jongi ken try Jesu sa si sen pat ken try ngi wan ban perta shami ablai Jesu beja ho ya try hapadeng kata ka jing sedang ka jingam ken try Henry try mami melong ublai bala ban wan ban kaner ki kti ban pelat ban pen em ken try Jesu pen em mami atry ki kun ki jomi sa sen ka ni ka por Ya duai can try cheese. Hallelujah. Hallelujah. Try cheese. Try. Ay bangin sngo tu. Ba melong ublay. Melong utry. Melong ka jakari, melong ka bor nam ta chongi. Melong ka ta ka jingerap ka bahad chan tam e. Melong ka jingerap ka jongi ha ka por bangingi jenjahar can try bi eja. Wala dah kita ki lum ki ken try ki wan hab kita ki slab ki pen ki a try ngi ki wan kita ki leer ken try cheese handai tu ai ngin nang ya ka ban ngap ngin nang ka ban ngap ken try bat ban tepat ba me melong ublay bat men kan tiu ken try la ka kerteng ken ablay cheese subiheja But man can tear can try ka jing em ka jongi iway pi iway. Hallelujah. Hallelujah. Ha kerteng uchi sing it why. Amen. Amen. Amen.